Kajingdon ki katu kat ningut ki riurang ba ki bakam yelade ba ki dei ki nong sensar snong. Klem kajing itu ne kajing je di ki pai ba nong shong snong haka snong kli stem ribhoi distrain. Kabaha papo kara yap ngar, kabaha bru hapo upur usam jong kahima khairim. Kala pin ki win, bat pinmi ya ka kenrum kenram mi ki nong sensar snong ki badai hog, bat ki badang don haka bor sensar hadu menta. Ya kani la yathu do ba fairly stone teron ubadei urang ba snong ba menta ubala penpau ya karai jong ki pai ba babun jong ka snong ba kitei kirang ba ki basukam kin ngat hapo ka jingsha pensitam balai banai bat ki deiru banwan syakami jing yakran lam kumta ka dorbar snong kan sashim sadaki wei kirai bating hadin balakot kate kapor balabu kumjuru na kaliang publicity secretary snong ula penskam ba omdan da ki weipat ki rangba ki banlong ki rangba snong hakli stem light no ba fairly stone teron ubadang sha je da ka khanriu teri ujelleu ar hajar ar phau ar ubala kenjo shaka shisnam pura mentau snam ar hajar ar phau lai batru ubala yo eka sanat penskam kum urang ba snong na ka office usim raj bat kumju na ka office usim hima to habede berkata ka benta kasnong clean stem kadai ka wei kasnong ka bampat jujia kum kini cinjia bat kum juro kadai kasnong ka badang red ka badon haka ka songsuk songsai tenrei habede berkata ka benta ipan pau iting sungsi ka bakram man yosno ban her ki kubor sabar habede berkadon ke jingkam te nakaliang junga kumurma snong hadin bangala sajet haka kandiu tari benajuan ngaja puar komut matala sisnam kenti hi ngalalong kumurma snong te hapok ni kisnam nakaliang junga ngala pasang ban yak sakman batur siki office baper ban ra ke jimentoy ke development hapok snong kata tanai ke ege bangasem kalau ngalap ya ki kuat kisla ki banagal yang jong ki katto kan ingon ki bakam yala de baki de ki no puni action te kanehi ka pelong ban ba ki office ba pher kin kluma jengmut ba ha baki lap ba ki don armut laimut ki rang ba action te dagal yang junga ngaso ban ong ba habide hadin bakala lap ya ki sisa ba ki don ki bakam yala de baki de ki no puni action ngalakot yaki ala pha eki daga jintem la license sautin daga shti dan lewat la kaptaru ki klem lawan sakami ji kren te kaptaru na kaliang jugi ngila pha ban lit kendu eki daki dukhat committee ban ong eki ban selok eki habede bakakam kabakilak le dan lewat la kaptaru ki klem chem lawan te kabakadu hi na kaliang jugi ngila dap ban lum ya ke general dorba ban pentip supaya ba no song bakaladon kata kejingjia kaba kiladon ki bakam yala dia bakide ki nong puniat snong te dakaliang jong poi ba bubun balang plasim ye ke wei karai kabo ong ba ni perngat ye ki ha ki kendon an snong kat kum kar kompani snong kaba kata ka kendon an kaya lai panai te hapok kan ye lai panai kaba ni penstom ki dak kendon snong tingi kermen ru ba kinwan skemi jing ekran te lada kimwan sakami jing ekran akaliang kasnong kahapan pan perkhat akung wei kung ban le habede bakani ka benta te kindian kum ka jik pensai kani ka kan bong public secretary mane kiladon kibriu ki balasain pan pensisai ki bakide kita ki nong yalam snong balasain da kita ki bakam ya de bo deus imrai bakam ya de kita ki di basan rai ki lendo rai kum ta ter te yakini ngam kwa ban pau kerteng te henrei kat kum gajing syam jong ai kuat ba kita ki beriu ki belasan ya kan ni kuat ki dei ki beriu ki bana kaliang jong sim ulah dep an persange ya ka jinglong trai jong ki kum musim uleng do lama ba ki klem ya bet baro arliang kur te ya kan ni na kaliang jong basan rai ru ulah pensha la ka ba u ai ki kot isla kumju ru sim ulah ai kot isla ba ong ba ya ka jing sin syari ya pora yang mal kadai betang uba aswel rembai kumut ubasan rembai tena kaliang jungaru pan pensana lor kata bangalong rembai snong ngamdon sudah kumwe light no tangga sanat ka bangalayo
na usim kahima ha ka arpunyo tarik banai banyo arja puan bakum juru ia kasanan ka bangalayo na ubasan right basan suel rumbai rengkat ru kajinga donlang kilendo kimaji kumta terter ha ka arpo tarik banai banrio arja puan te banong ia kata ngamdon chu da kungwei kentin henry kalong patang kum ka jingker pat bangim kwa bandon kum kane ka huri hura ba ka jing ya kwa bor ka jing ya tan telai hapo snong pot thau amal ngi su thu ba ka jing ni ya trelang jumi jon kam mania trelang ha kanu kanu kaliam irma kata nga kerpat ya kitu ki ba la kumba kala ban kam ya de ya ka jing kwa long reng ba snong jom ki nasung bah kapat iki berkide banwan sakami kecil keren kenang bah yin penkut ban yin num lei esu habe dei bakani ba nin wen hiru ya ki kendon an ki ba nakaliang kesnong basa kawe ru ngakwa ban pensai habe dei ki office ba per hakini kisni bladam nasung thu ban kaliang ki office ba per ru ki don kata kacing klumar jimot baladon chano ba dei hok mancania tenrei nakaliang junga ngasu ban ong ba haba kano ka application ke bapo sapi pila bat panru da kisanat bat kopi kisanat kiblayo na basanrai bat kunjuru na usim hima kenang bakani kelong kum gecek pensai tena kaliang junga don subun geting tang kani tin dia kubisubun to kendiat habede bakani ke benta semuru ban pha ia kani ka kubor kerpang sakitu ki bakam ya de ba ki de ki nong yalam snong ki nong pnya snong ke bamot pang ba snong manis ketri snong rangkat ba ki member jong pi ba kane ka de ka kam ka sensar khadar ka bau pai ba hiujet te ngakmut ban ong ni pi kalong ba lada pi don sisa kata ka jing thrang ban train na bata ka imlang ka salang ba krim da khenye ka bainong ka baini ka umsep ka jong pi ba pi tre ka ni ka de ka monsung ba amut ban ong pi le bahai pai ba trei hok ai boy pai ba he bun bisa ya kani ka kam tenre habe de kani kam snong nga ngalong rumah snong am de te bangal long rumah snong sa hadu bukut ngala ban long tang menta sistem license ngibu ya katem tingala ban long tang menta sistem la ni ka song hok pai ba bu unjet ya kani ka benta tenre ka e ka bangakwa ban ong ba kani kam de ka jinglong try jungi ban long rumah snong kade ka sur jong pai ba ka jingjit jong pai ba teng kerpat sepi ba kani ka jingle jong pi ka long hi ka ba kala di mar kata ngasung ban ong ba sung ba ban wan chkami jing kran bangin penikut bangin ya kran ya suk e kani kam klem da don kanu ka jing ya te kan don ba kerpat ya pi ban kremen ro bangin ya tre kham ba dang ni skhaman ba pi to kane kalong kajing pentip pai ba shapi ki bapet ba sungap ya kane kubo ba kham tam na buta jong gi pai ba no snong jong snong clip mustem juni ya ha ka bidai ba kajing mi jong gi kundrum kundram ha ka bidai ba kam snong kam tha te kapkum kajing jit yo ba snong ha ka khat pratarik banai banriu arhajat artua te nakaliang jong kisnong kala dep banjir yo ba fairly te don kum urong ba snong kajing jit kalong ka bakhut masuba klem don kalo bano kajing ya huri hura te hadin kane nakaliang jong ka snong hi bro kawai ngi penpau yang jing sungsi tat hadu ka de klimat ka bamta ban pelai ya video bala sisnem tam mata ba hak bede ba ki kam ki skim jing penroi hapo chinong impat yo kadau golong agidon ikat tu kat le ki nakaliang jong kinong chinong jongi ki ba lakam yela de ba kilong kita kinong ba ki rang ba chinong te halor kane ngaso ban percaya sapi ba hadin ke jumi jong kane kubor nakaliang jong irba chinong bat ki isi member jong chinong katu kat neng ngiri lek syausim halor jong kane jingmi jing kam jong kine ki weipat bagi long kinok ki rang ba chinong kinong yanam chinong ti lek syausim bat nakaliang jong sim udon bat ong da kumbui
kasul ke bami nak liang jong sim kalong ba ngamdon chu ban persya de kumbe halor jong ne kasarnat bang ada pan ai chupi kata kasul ke bami nak liang jong sim te wat la kataru nak liang jong pa im ila ai ke jing thok kumbala ptha nak liang jong video mu bai kwa jing thok ai ban persya chu halor kasarnat te nak liang jong pa im ro ila ai ya kata ban ngila de ban pha ngila de ban ai siapa di office te kane kalong ke jeng tertib ba ngimdon da way pat orang ba snong hapo hang ne hapo snong klim mustem jungi like na ba fairly teron uba lade banjet nakali ang jong snong kat ratari banai ban riu arja apua bat kumju ro ngilayo ka jeng prescribe nakali ang jong ki basan rai bat kumju ro ngilayo ka jeng prescribe kasarnat nakali ang jong sim ka hima te tangkine kebor ngim dodon sibon ban ngeu shoki tam phin ye shai kham tam e kum ki pai ba nong snong jong snong klip mustem jongi baradu menta obdon da way pat orang ba snong ban pai ban khmi apo snong jongi like tang de orang ba snong ban de ban jit nakaliang jong snong hi porok we tangkine ke jing tip shoki kublai sibo